hadin khat khandai snem kalau wan kata ke jingjia ke ba pla ha ke ba une ukhunlung uba ulainel misi upun sum hau te usnem arjar nyeu menta ula kala long pandan u opponent lane u nongi kon persya yau te u rangile kai balawan ban page ban pensum ye u menta ka world cup arhajar arphunre te nyem snola ngai ba une ukhunlung ba pli menta ukla long panban u opponent lane u ta u nongile kai persya yau te urat ba jong ka perthei tingin saya pe ka ke banjia hagani ka final jong usnem arjar arphunre la ul new khunlung u bakalalong u opponent u la ne ban klem yu te u rangba bala kalalong ru u khpa ju ko por ladangi ken nakarta namar u new khunlung u bangilatip kerteng menta u lamin yamal menta u ladon khat khandai snem karta kat ba u Lionel Messi u bade u nong pon sum jung u ladon menta live khandai snem but ka gap hapdeng jung kini kade ar post snem Teulatam arpos nem u Lionel Messi ya u Lamine Yamal. Tingin sepek mano banlong kita ki kraw lani kita ki nong yele kai bat tebit tam jong ka perthei laun de une u khna badang sukhi ne u de une u rangba ban sa song thai no na ka kam yele kai. Ti khndian in pe chi shuru ha ka be dei bat ke jing phong jong kini ki players yang kini ki jersey number te u Lamine Yamal bale upong ya ka jersey khat khandai numbers hagi jingsha ya u Lamine Yamal la penpong da ka number ka basifo namaru idol jong u Lamine Yamal u dehi u Lionel Messi nata kata u smotanat penpong ya ka jersey number ka basifo handai hagani ko world cup pade nagari Spain upong ya ka number ka khat khandai hagi jingsha ka Spain ka thumu ban ai ban phong ya ka number ka ba shipho ya u Lamine Yamal om ya u Dani Olmo handai namar ki chingkwa jung u Lamine Yamal ban pen i shaka porthei ba mentau snem un sadap khat khandai snem hoi u la dep bandap agini ki khniat singi te namar kata u phong ya ka jersey number ba khat khandai namar yalade ru mentau snem u dap khat khandai te bat ka ba kham sngo danda ingi kalong ba hadien ba u Lamine Yamal upong ya ka jersey ka ba khat khandai ba undap ru khat khandai snem hag ju ko poru ka FIFA ka penbet ya ka tarik ka ba de khat khandai tarik na ka bansa ban ten i shaka perthei ba u Lamine Yamal un salong uta ukhlur ubani ujili haga jaka jong u Lionel Messi basnem arhajar arphundri tin mar kata kini ki kerteng kini ki tarik kini ki number ide sisa ke bla penbet na ka banta ban pun itnan ya kata ga jele kai jong ka world cup arhajar arphundri tele pa ba ngin saya sakhi ya kene ki jele kai ka Spain persai ka Argentina haga khat khandai tarik Julai arjar april pad min sasaki mano bandiora ya ko world champion jung usnem arajar arphunriu kumbang ala ong nadu basnang laun de me ukhna badang sukhi lane unde urangba uban sasyong thai ti comment lada pikwa ban ai ki support ki jong ki yano pikwa ban job ban mano bandiora ya ka trophy mtau snem bui comments ki jong ki comment box section but one click but ban share like but ban subscribe na komentar ki wi pede ki khubor ki banang wan nang bau nong sebut bless you